Sya Parlimen sangap jar ke MP ya ka jingkran ju MP jongka VPP na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky Ejasingkan. Sya Assembly khnyu thot ke sarkar ya ka jingkran jongki MLA na ka leng persya na ka parti VPP. Sya JHADC on sa khnyu ka isi haki MDC jongka VPP like no tang haki HADC on ya pekai kine baro harukat no penpau ya ka jingtibet joki di khat nyungut ki MDC jongka party VPP haba pe ya ka jingsong dorbar nadu na parliament shadu assembly kasur jongki elected member jongka party VPP kalong ka jamha haga khat wei turut jaman tau benai u Dr. Ricky Ejasingkan ulapan pau sa ying dorbar jokori sa parliament ya ka ji kendu jing jongki nong megalia kiba syong kiba sa hakaput jongka jala Asam bat jonggori Bangladesh kat haduba usembut syong kenor jongka ying dorbar parlimen ula kok ngukli kat banang ajingkran u MP na Shillong u Dr. Ricky Ejasingkan batang harin ar phosau genta ka helikopter joki hesipai kiba yada kaput kata jongka Border Security Force lani BSF kalawan marmar sa kaput jongka jala Meghalaya bat ka Bangladesh kata kala hir khandau hapo jongka sinong umkyang East Jainti Hill District kani ka penpau syai ba ka suru jong MP na Shillong kade ka sur ka jam hadu kata-kata kat hadu ba kala penlong ya ka tenat ya dari banwan marmar watang daki khendat kentaru kawai ka bala kring bhayu shongknor lani usumbut shongknor jongka ying dorbar parliament jongka India ya ka jingkran ju MP jo ka Shillong parliamentary seat u Dr. Ricky Ejasingkan kadai naki baki yoi bau ne u MP jongka Shillong parliamentary seat u dei u briu bastat uba don buram bat uba kupru ya gada ka jinglong ka sngurit bat uba kuranru yaki jingsisha bat yaki mat ki badon kam ya gada ka India le se kam patip menoru ka personality jong MP na Shillong ka penlong ya ka Shuki ka bakhli do jonggri kata ka Shuki jong shongknor jong ka parliament jogori ban burom bat ban ko ngukli ya ki jingkran ki syong smai jong u Dr. Ricky Ejasingkan u MP na Shillong bat omtang baki snap ya ka jingkran ki jong u parliament hanrai ki depan pauru dagikam dangshan u MP na Shillong ula wanra ro ya ka skim kumno ban pen bhai ki jaka pule hapo jong kari khasi badentia kabla kot hadu kumba lai pho klur ea bat kani ka pau syai ba udai ubru ubala ban kran bat ubala ru ban wanra lingba jongki kam kumba ka long mentahi jinglong jung MP jong ka Shillong u Dr. Ricky Ejasingkan kala penhun jerut yaki patba ki bala jit u ba unlek ban mikmat sa parliament lingba ka Shillong parliamentary seat bat ulalong sisa ka nuksa ka bha yaki weipat ki MP ki bedonlang hapo jong ka te ka ying dorbar ba jonggri kata ka parliament haba phai pat se ka ying dorbar thau ain ju ka jala Meghalaya ru ka jingdon ju ki saungut ki MLA jong ka party VPP kalapen khnyo ya ka dorbar assembly jong ka jala Meghalaya bat habangi pe ya ka jinga taine hapo ju ka ying dorbar ban ya da ya ka buram ju ka ying dorbar na baro hi udai tang u chief minister ubala ban jubab hanrai wat ki para minister ru kiba bat iki tuna trikam kiba pher kimla ban ai ka jubab ka penhun yakinong keli jingkeli bat ngiyo i ha ka sngi ka khandai ha chwa bakan kut kane ka dorbar ka jingbom dan du chief minister namar ki kambom la kyar ki jong u ya ka haban lek chapo jo ka nongba adelhi kala penlong ya ka lang persya ban nyon ya ki minister kat thadu ba la isen ei shisha kumta ka jingdon jo ka lang persya ka khlan ka penlong husyar wat ya ka sarkar ban lemon ya ka nuru ki pajba mentaki kwa ban yo i saya ka JHADC bat ka HADC ka ei ka jinglong jingman hapo jogri atli ki ying dorbar bat imat lada ka ni ka sang ka thmai ka barang sumi berthaisan dang tang kuma lais nam tam ye kabaladon uwei u MP saungut ke MLA bat ar phusan mut ke MBC kan sadai ke jingpen kala khongpong ye ka san perthai hapo jo ke jala Meghalaya house nam 8000 hufra 8000 ar phokhandai lada ka jingre kam jongka kalong ka babha kumba kalong menta ri khasi bajantia kada trang sisa ye ka jingkala kadon kam ye ki bru ka bala ban penkala bat lese ngila aban ong menta berngot bernget ngiyo iba kane ka sang VPP kan sala ban penkala ye ka san hima sima hapo jongka jala Meghalaya nangne shakmat kumta ngila aban ong ba ka por kan sa poiba kane ka parti kan saya lam ye ka sarkar Meghalaya shisin gasngi ladagi paiba ki ai ka jingshania ya kan ne ka parti nangne shakmat ko plesibon tat hadu bengit du ha ga wipat ka video